tiga jingkai kata tiga janet ini pailang bat ngana kasih pol shekinong korin kalau nong kebalai kedekat kebenikong ter hadu kebakendai in say beteng pat shadu kebakut jong kenikal nong hi Henry ladangan keren lut baro kan tak ekor kinong ya rungshu ha ki jingmut jongki tekum tangan keren tang kini ki khlai tele ki dekat bat in say beteng pa te ka heading ko ong kumno ko ong shapang kinong ya lap tin bleng te upol hangi uyatho kumno kar kum ya lap ka jong te kani pat ondei tang kata ka jing thu ka jong ka hikai ru yanga pat kan hikai ru ya phi ki ban salong pat kino hikai ha ko wei pat kesni aman lakam dei kum ni kum banga yeng manga nang ni te hanrei ha kanu ka benta ka ba pidon ha ba pi kren ka tin ka jong play kata ki la yo benta hi ban ya lap ya ka tin ka jong play aman la pi yo ki program ba pin kren kum ha ki jaka ki ba pi yo ban kren ha ki sau kun ro kataru ka dei Kaba ublay penyaj ben, lane fidei banyalap open air ru kataru, kadai lakajong hi lane penyalap marmet ru kata kadai lakajong hi, te kani kadai kerukom kaba upol uhikai ken, yang hi bakumno bangin yalap, te nepet ayu kabai bang koong panika, dekat kebening kong koong kum taru mangako para bangej, ngam shemla bantren happy. Kum ha ki bakin jaman sim hanrei kum ha ki bakin jado kum ba ha ki khulong ha ukresken upol hangni uang kum noi kini kinong korin ya kini kebalang kebadan hapok korin uang ba upol ulayalap ha kini kinong korin om kum ha kita ki bakin jaman sim hanrei kum ha kita ki bakin jado kini kamut ba upol ulong ubakin jadot teh rek ane kamut ka aji hikai yang apa dia pi ba haba kino ki priu ki dang sedang ne eman piang yu trai nyimpat lah te ban ai lut ya ka bakin jaman sim namar teng ki thot no pi u jisu haba ulet ban ya shong kai ba kitu ki priu ki badikiat ki don nem ki ba ong yu jisu o bu jisu de badikiat ba bu ai teh rek kam de kum ta te hangni ru upol hangni ukran ya gani kebentak kamput ba ukran hakata ka rukom ba ong ba unchu hikai bet ka bakin jado te namar ba kilong ki badang kin jado hanrei namar ba ki dang long ki badang khlong yin sei bet kam shani shadin penyu ikum no ba upol ukran hangni ani kebot ba shumat menta example menta udon uwei ubreu lani kuwei ke priu kepada im ke jing riu perthai ki jan ki nak kan thong kat haba mon la jong usin rang ung khap ki snyu kat haba mon la jong teng teng ngai i ki rang iya deng siap nang ne ki deng siap nang ne te haba ki dang sedang ne man ban shakadika bible study shumot ladang ngan shu op direct bali pi deng kum ni wat no man shak ni jing sengim la on pediam pi phong kum ni kam ya ha ra ban wan jing seng kamot haja ka bangin job ne mi gitu nginom job shuken tengi hak snap la ka snap te ni hap snap la ka snap te kamot ni hapan hikai kendiat kamot ha ka we kasi in sa snot ho ken amen namar ba kumba pi let school yegi kena ki badang khlong kamot phem ai te hi san ai pi ai kendiat te ma pi pat ha ka nu ko kom phin le kumba example hakapor ka ba ikong idang sedang wan jineseng hangne te hoi ngate kadok senyang kade ka ba uble u bistar bah bangin pam ya kadok senyang namar ba kakti ka uble ka kren bah te henre ha ka meningkong ak kren ngabong ya ngasap bet te henre hakapor uble ka lat hakapor uble jingkang hakapor ngak kren bat ikong rui kren thot ikong ngu da ka jingkemen henre lada Marsinya kendo pisau keren no shunyo ilot itu di jingkau berapa keren no cisen keren enam lakan man ketala dan haru bentangan hikai bi san kentan beru kentan apa ki enam lakan bat lot berapa teh hak apa kenjaman sim rok kemungi hak kendiat buat yang ngan di kui fi hadu mentak uble udang hikai man ka siom deh ba ngala aji hikai kumne kemot ba ngala tip lot don ki bentak ki bang ampat tip ru ki ba uble udang hikai hak apor kebangang alas dang man syakriu trai ngala ya lapru Henry ngadang pong bekiska ki bahang ni taruh klem kersia mentah tedang pong hang ni ru kamut nyala kersia te Henry like no kabala
Kamshane tangan kersia surat Henry ngalaku jimut kaba poi tang hangniru ngade ban kersia hi Henry menjua hangniru ngapang frog ban bat ublei ru ngani soi pi ompat keren ukren chua bet tami ba support ukren chua bet ka ba support Henry ka pangadang yat benem sedang ten ban keren kabut uji sunem haba uhikai yangi uhikai kendiat undai ba lucu pale lot yangi baroh ka juga por ni nom laken kabut kendiat te kabut niru kum kinong hikai ten play kum kinong ya selok ten play hoi ka ting ka jong play ko ong Ngim dei ban ong yala di bangi dei kinong hikai Henry ladang ai hikai ru ngam sim hikai hi da bor la jong ude munsi ublei ubah hikai lan ba jonga ngasu ongi hikai Henry manu ba hikai ude ublei hi ubah hikai lan ba jongi nama lada ublei hikai nganget pi ru pinam ya sngo thu hi amen ka jing hikai hi ka ba hikai da ka mon la jong da ka jing start ka jongi ka nom rung hi ha ja beng jong pi pinda ya le ban rung ka mon pidang kan mau hang ni tang sumi shabar pilak lep no Henry la hikai hi da munsi ba koi ka mo kan shon sharp haka dorong ke jopi tikat padang yat kisni ublei udang keren ken ya kaba shabaru amen tikamut ngiru nginom ya pet ken hadin habut ken ke ministry kan nom sa re tang kumne kan saya ka jakaru kan nom dei sa hangni nama ken ke pat dei ka jakka ka jongi ngin sedon la ka jong ka ye tikin sawan ken kiba na wei ru kila ban kiba I riam thamula kiba I phong thamula kiba I le ken sha ki ai ngin nom ya pet te ada feedback gitu ki brio ki bawan ki so gitu ki brio ki belum ni ki layak pet yang ini dok dia haduk cat haja ka bakin wan kinom wan shu amen namar ngin nampak pet tan ye ka bashabar ngin pet ngin hikai be ya ka bashapo ne ya ka bashabar ublei suki ulak train hi bat kanton ru kapor ka ublei hi un play lat play lenti bon ni kan thai ki bakli shapang ki bashabar nan ong pi onda ki la kli hi ngas sajubah Don kapor ko ublei hi pun kendo iki pati wadia syam iki pati keli hak ko por kan yo ban keren ni gitu benta Henry dan ki benta ki bangi la ban keren no namar ublei pa ban keren no dan pat ki benta ki ba ublei wo kap shwa pat keren ndai bangi syepti man keren re ba kam pat dei ko por jo ublei nin keren bet da ka jing sta ublei ha ko por ko ublei uhi kai amen tengai kini ka khat ka baning ko pilas no thu at khat ka ba ar ko ong no laju besar ya pi da ka don da ka jing bam namar phim la bansya yakata wat hadu mentaru phim patla hani upol wang bala ju besaya ki dapat don namar ba hadu mentaru phim patla bansya te kata kamlong ka badai yangi ba hoi kalong ka badai ha badang sedang ni besar da ka dot kumbang ala ong menne ba hab ashwa iba masuk te ngin nampat krani kita kiba ya tungku mau siang ba kin haidin sindon no te Henry upol hang ni wang ba hadu mentar phem pat na bansya ngalong ipi ki klung namar ba kidang red kidi betang kadut te la da pi ka do pi ki jingbang ki kamut kinom la ban ba man kha namar ba kimpat mi benian te da kila mi benian kila la ban ba te Henry kamut pat ba upol uong ba hang ni upol uong ba lahikai kum hai tigi bikin jodoh pad hang ni uong ba hadu menta udang ai ka jingbam ka balong kum kadut nama himpan la bansya te kabut hang ni kabut kamlong ken ka badai pat yangi bangin chuya sa khlong sa amen hapa pi lawan shi bible study kamut ye pi ba pin chulong be kumju shi kumju nama ikhlong i ba pi la yo menta pi la ai dun riu blai Dadat nang tu pila sedang ai serelak lu lah sedang ai 1 2 3 4 5 kumta deh nen. Kamu kala nang kiu nen. Kamu itu pot pila laban ai kerja kabat teliru itu kelung. Hadir laban ai ki jhur, hadir laban ai kumta ter. Teka pun ba oh ni hak ya nak kata ka jinglong kabangi dang long kum ki kelung. Ublei unompat pak eki ba nompat keren eki ba tan namar ba pidang kelung. Henry om dei patken banchu khlung sa dan ting ki briu la jan let nak di ka prthairu kidang sa khlung sa ting ki patla ban ajing kren ha po ying mane dei ka por ban yo program dan ha pachna ku bor ha ki lok ki jor patla ban lehi namar bale la long kristan de ki post nem le se san post nem real post nem Henry dan long khlung pat hau trai te kam dei ken ban long ta
ปักได้บันลงกำตากะจิงลงคลุงกะดอนกะปอดตังบะอมได้บังยินชียคลุงสาละดามันตาอีโคนจงพิละดาอีเทมันตาอีละกันนุสนะมิเทมันตาอีเทอีละขัดอาร์สเนี่ยละดาฮัดดูมันตาอีเทอีดังดีไปดังกะดอนตะกมอีละดาอีบันนะเด้ตะกมพีดักดักกะจิงสงอสีกะบักคราวเด้ตะกมบางkalau kita hikai lada piru ni hei anda kabut lada hikai idang di dut teh kabut lada ba anda deh leh te kabut ikbe ti isngausi bayo di kun ba anda te kabut lada piru ha ka jinglong men siem pia long klong shi klong ha ba shi ada kadut kamu de usngausi ken ba pia long ki ba anda kan jam siem deh te kabut chedot em kitu ki bom la man ya shu chong sa shu ki kapang dem kadut no ki me ki pa tu boleh rupang dengan kedok nu dah kau pek yang kini kun Kristen oh lai long Kristen dah dok bendo han rai cuya sa haju si haju kum no kana ban long cuya sa haju si haju boleh ulan jet te ta yang ngara kan yalas ke gospel han rai ula jet yo way po way Kristen na marga ting ke jong blek ong kum no bau nu bam plai ka kertang jong trai kamot uji suruh nem plai u hakmat jong uble amen te kamot baro ngi haban pla te la dang ngi long klong ngi nang hi ban ya pla tingin lah bagi ni pla bagi kelong kilong ki bom dan jing champang kata ki snu tu tang tak tu kan ni sikit melar ban syak ki ka e te handai tak ki bajam te ka mut kamlong ken ngi bagi chuya long kelong sa amen ni hang ni ngi dan ka exam ru ngan sa exam bangan sepet kan no pilaya san pilaya nang dengan pet ha ubna bakat ar ngin saya penlong ya ki test ngin saya pet kat no pilasan namar ngam kwa ya pi bangan shu hikai tang bala hikai hen renga kwa bala ai ro bat kat tes bangan pe hadu kat no pilasan te hen renga ai ngo yu trai ngai pi ya start hi kata ngam la ban len men tang adang wan chini dang tang kat no banai ngam tang khandai le ne shi pho banai te hen re habang ngabu ki jingli ku tu haba pi ya jubab te nga smu pho pa pi ya start ya ro yu trai te nga kwa ro pa pi long ki ba start amen kak te ka jong ublei ko ong kum no namar pi dang long ki bakin jado haba don happening jong pi ka jing pi hun bat ka jing ya pim long ki bakin jado bat pi ya kat bakum karupam breu balai pi sa ha kata ka bakin jado balai pi sa long sa namar balai badan ka jing bishni bat ka jing ya aman lada pi don yo men sim jo jing bishni chuat banda hang ni ya don kini ka Bible study hang ne bat kini ka Bible study ru ka balong kum ka school namar balai ya politically ya I max ya I price ru te kamut kalong ka school te ya iba kam start what jubishni amen what jubishni haba i kamla i sang ne i kamla i ba ni kamla i kong ne ni ban ai bet ka burom show ble amen ngim judai ban ya don ya ka men sim bishni namar la pi don ya men sim jo ka jing bishni te kamut pin sa kalong sa balara pidon ru yo men sim jo gajing ya mai jo gajing ya nia gajing ya mai gajing ya nia ngam ong e tang hang ni han re hadu ha yeng hadu ha bar hadu ha jakatrei hadu ha jakapule hadu hang no pi ha ban kiar na gajing ya mai gajing ya nia sada don ki bre ki bakwa pa nia mai ya nia ba pi pet no nai ya bun nia ya lada don i ta i bre i ba pi la ban ten snow tho de gajing e chu pen snow tho lada i tho ba kata gajing pen snow tho jo pi ka pen long pen man cha gajing ya nia ikiar no namar baka jinya mai baka jinya nia bat kani ka men sim bishni kapan long ye pi ba pi long klong sa phim la shu ban rang ba kan no ru phim don ya kata ka jing champang phim don ni kata ka jing snu tho namar ba sisha ka jing bishni bat kata ka men sim ya mai nia ko ai thang ni upol ukren ye ni bentau wong ba ka jing ya mai nia ba igani ka jing bishni han re ngam ong e tang kata hang ni klem pen pau han re dang don bun ki pop kat ki ba pi la nang yo man la ka tayo nga ai ya ka jing hi kai shepi ngala ong kata umlong ngau nge pikir na gitu baru khot ngana bom e tangi kini asli kani ka basula kut hang ni han rai don shibun ki pop ki ba phim long man le ka jing thok ka jing shukor ka jing arsak bat kum ta ter te shibun ki e ki bangala de ban hi kai ye pi te kiar na ki e baru khot hen san kloi ka jing long man se man ha ka be nei ba ka ba kin jado te ka mod lais nem shiteng te kamut dang klung ha harai ha ka ba kunja men sim lais nem shiteng pila de ban long ki bala sedang barang ba nama bali uji su jongi ha ba utren ye ki sinran ki jong utren ka no lais nem shiteng la ni lais nem amen tengaru lais nem shiteng nga la shong hati bijak ki jong utrai nga penut ka por ka ba khambon lais nem shiteng bat nga la pan ai ka tien ka jong uble man la katiyo
teng sau sing si de yong anang ai ha ka tu por ka ba kham ben chua na ma kham bun program ba man ta te ngam la shu ban ngan let ru na mar bale ba bun ki ba pha duai te ngala shu kai te tang hang ne ba ngadang ayo program ha po ka balang blai lam bum tang lam julai chu shano ru ngala shu bun kam no tang hang ne hi na mar bale ma ha ban pen duai brio te kamot lais nem si teng pi la de ban san harai ka bas ngau si kalong ba pi la ya don san post nem ru phem pat tet ai ru em kajimut ayu balai namar ba phem kiarte na ki pop kinomi no ki brio ki ba kiar na kono ka pop ne mi pop i barat la kiar ngan ong ye phin long ki ba champagne phin long ki brio ki ba mayan ki ba kinjon an sim kamot phin long ki ba stat ha ka ni ka jimut ka jo pi ha ba phin kre khu boran pi tak shu pe ka awan hi ka la kho hi hani ha po jo pin ka la kho lut ba khoi kup no ba tren ni tu bor haka bor min chuang a modur kumno on ya kran subject lane kumno on kran team hanre ai wo utrai haba ngai le ban pendem khama jong trai kam de ke kam ba e ban kran team kam de ke kam ba e ban kran subject baro kilong ki basok la tani nang ban em ke chi e ba ban sino hai ble amen phin kya na ki pa baro khwat phin nam khulong sa amen pani pe chu shu ayu ka bible ko ong namar haba uwe uong ngau jong upon uwe ru ngau jong apolos hato phim lo ki bakin jado te kapot lada menta i kong ide na kabalang presbyterian i kong ru ide na balang presbyterian i ba ide na kabalang blay i ayu ide na po CTC te san na po balang presbyterian te kapot lada man ong tang ye i fil nama ba ide i na balang blay yang para banget jong ako ngade ba kinjado amen chedon ki ba ki khenbet para banget tang para presbyterian lane tang para balang blay lane tang para fellowship kamut ki de beki para banget te kamut pidang long ki ba kinjado amen te hendrai sisien bangi langet yo jo ublay ni la de bet para banget ha u try amen yimde ban khan ba oi to de para banget jungi kamut ba ni de para presbyterian la de para CTC kumta te hendrai kamdai kumta te lada ni long shisha ki de bikin jaman sem ni long ki bakin jado ni ya bet tik kat kum ga fitin ka jok ublay te ha ka jing shisha kamut na ka balang presbyterian la balet kran ka balang ublay na ka balang ublay la balet kran po CTC ba kumta tat kamut da ka baki yok kito nga ngam don kamot kadon te kata ka jingya sam namar ke e ka jing start ka badan ha i to kamot hangam da ruple unam ai lutte ka tu ka jing ai ha bar khon namar don ki bala ban kran bah shphang ka tu ka benta shphang ka tu ka benta lai jong te lada uto badan ha tu ka balang u khen be bata ki to hi ki ba bet ban yang ha tu ka pulpet ka badan ha tu ka jaka jong tu ka yeng mane te kan no e kan yan san kan no e kan yo e ki e henry la ka balang shis tluk jo ka ka perthai adangi shimpet bangi de pen ka balang ha utrai tang ba shudan la ka jong ka kun hon la dangim khenre ba ki to kim de ki para banget jongi ni khenbet baro ki de ki para banget ngan ong ni phi kari khasi jongi ba ka perthai baro khoi kala dap ta ka jing sta ta ka jing mayan ka jong uble amen namar ni yo te bali ai benta ni yo ban khat lang lang to ka balang henry benta menchua dang don hi ka ka jing khat ka tu ka ni na ka tu ka balang ban phakren hang to henry benta le te kila ais nan to ka kot ba tang ki bali balang nang to kila ban kren balai namar ba kim ya te ka tu ka tin ka jong ble utu bale umman ban khat utu bamle ru ubishni utu bale umla tikam don shu ka jingatre lang ka don kin ka jing ya pher namar bale namar ba kidang de ki ba kin jado amen te namar kata ka jing ka jong ble ko ong shu kumno ue u apolos but ue u apolos but ue u Paul hanre tang kinong ya lap tin ble da ki ba philanget ba ue kumba utrai ula it ha u te ue u apolos ue u Paul kamot udon ue uno ya lap tin ble ngadon mang ngade ke utau de ke hanre ni de bitak kinong ya lap hi ka tin ke jong ble amen Himde re ki e rungi tan jinong yalap namar kata ngimde bangin singo pher balang te kani ka jing singo pher nyam ka jing singo pher balang kani ka de ki priu ki badang tin jado ki ba kin jam sim kim jur singo pher namar balai namar ba ki yamani ya uju hi uji su ngi da
nya puli hi da ka ju ka Bible te la dai la ya pher ka Bible te ka bot la shifting ka warak da kuai ka Bible wat ka Bible ka phlik ro kam don jing ya pher tang ki Kintian ka jimut kawan sejuhi. Te ka Bible ka klik bat kini ka Bible kam don jingya pher. Te henry ka rokom penyai. Kidon ka jingya pher. Te namar ba ka don ka jingya pher de namar kata katau. Kimla te ban long lang ko wei. Te namar kata ki bakin jado te ki yak le lang bat ka bakin jado bat ka bakin jaman sim henry kita ki bakin jaman sim ki yak le betang ka bakin jaman sim. Te de namar kata katau ba kita ki bakin jaman sim kimla hi bari le lang bat ki bakin jado. Henry kita ki bakin jado Kita iban ino ya ka bakin jado han rekin shim tang ya ka bakin jaman si maman. Ba chu ka tien ka jong ublay ka ong khno. Ka tien ka jong ublay ka ong shu nga la thung apalas ula ai han rei ublay ula panan. Example menta ngale jalap shanong po. At baka ministry pat chanong po kampadan ka New Jerusalem ministry kampadan sa panong po kadang dan tang kani hasadaw. Tambang ngale jalap shanong po. Ti dan pat uway ubriyo Ubam pat itu yung prai ulak kelak kabanggun. Tengang ngahap dia kumno. Oh kadang kabalang FGF siya ngalet. Ong ngalet penduduk no iti pastor hang to. Ba itain na gising no hang to. Amen. Nama nanang nanong ngado nanong po nanin nado na umsling kinwan siyang liit kum. Siya liit kum no kinwan. Amen. Teka po kas perte ladang ayalap mga. Kamot bang layalak mga. Kita berwan jinseng behang ni. Kita yo iu jisu lang bajunga kita wan jinseng behang ni. Rekam pek malay lab iu jisu. Kita lek no hawe blelete nama ba. Lada kiwan hang neru kimani iu jisu hi. Lada kile hang toru kimani iu jisu hi. Amen. Nyimte bagin ban ting kata kajinyatan banget. Lalong kum kajinyatan telai kumba naka na u setan syau blay. Tehenre Kamdei rekum ta, mituru isakri ublay tenre, na ublay hi sya ublay diatan kamlom hi. Haji sisya ni de banyatur, sya kita ki bompat iho e ublay aman. Tenre kamlong kapabakla lada ngala yalap yau jisu bangalay ay padhando hangdo ba hikai naman ngamla re bangan wan yalam sudu chadien re kita ban te ya ba in syong sa hiyeng te iman leken hangdo kamlele aman. Omdei balay yalap mga balay itu Yo jisu lek baju nga kabut de ban wan behang ni. Hakapot wa mensyang asu kita. Dan bon ha ki bri ki bami tho yo blai ki ba lek baju nga ki lai tho yo blai. Bon ha mensyang asy mundur be bang ade mga kabalak pengka. Kabalak pengka so utrai ngade mga kabalak sya cingit ngade mga kabala dua ngade mga kabal lek ban tia mi ru hi zo ki ngade mga kabahi kai lot ya ki na do sirang ki mi tho tang wei ru. Te ngasngo try bediki kamlong ka babakla dan ngasngo try ki kum ke kemi bangan hikai bahai ki hanre kamlong pat ka ba dei bangan ngasngo try hado ba kimlong shu bala ji sai shwe ru kata kala long ka babakla ngasngo try ki banga it ngat wai nta juki ngasya singit kalong ka badai te hanre hado bangan nakam try ki te kemot kamlong ka badai amen nama utrai ulong utrai amen ni le tang kita ki kinong yala stien play te ong kumno Ông bà Apelas nga ngalatung apelas ulai henry ublay ubapenman kamot nga ngalayalap ti wipat ulah hikai no aha batu bejaka henry manu penman udah ublay ken mangi te ka ong susu ngak tin ke ublay kumta utau batung long ai lemni uba ai henry ublay ulah penman kamot daira mga daira kita henry de ublay te ubli karat kalenti te ka ong no te utau batung bat ubai kia long kaway henry uwi po uwi upiang la ka jong ka paino kat bakum ka jingtre jong uhi te henry ho at de ublay upan man ni nyim long ai henry ka paino tingi yo na pale ni tre na do kamat sinte te kamot haba piyalap yang jisu wat trialap ya kabalang amen ki kwa bandon hangno ai ki mat don hangta namar kam don jing pher te la ki don hanu kuno kabalang like no kabalang persyak ikakti ke jong ublay te kata te la phikang kam don jing bakla phikang ba umlong nama baki deki kiba persya ikakti ke jong ublay te kamot kam lele hanre haba itoro hikai ka badai itoro hikai ka badai kamot kam dei yang iba ngin sngo pher kata te kamot haba phila trei ba ka bainong te pinyo hi hanre da phi shutrei arsap
Tapi nam yo bai nong ru ya mamen. Laki tu ki yo jing im rul mar ting ting kidon ibrio ki balat trang palan. Nama ba kila trang palan. Shudai tak kata dakte bangala yo pan yalap ye ki te hanrai. Daka jing minat ka jong ki kila yo e ka jing pen em te hanrai. Ka bai nong te ngin nam yo la dangi shutrai tang ban dep. Hara da pitrai ba te kamon ka bai nong pin yo ben. Laki tu ki nget ni kim nget ne pi la plang ka bai nong pin yo ben. Amen. Te ka tin te jong play ka ong kontak en ka bai nong pin yo ben te ni pen kot na tang hang ni. Tingin sa ibateng pat mentah haduka dekat ke bakano dekat ke ba kendai man. Itu boleh yo ban kur kui ka